Khublei shibun ïa phi paralok baroh ban shu peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka notice lucky draw kaba dei hapoh ka shnong Sangshong ha Mairang, Eastern West Khasi Hills District. Bad ha kane ka sngi ka don ruh ka fete. Te ka tarik ka dei ïa ka 1 tarik u November 2024, kaba dei mynta ka taïew hi, sngi Thohdieng. Ka por pynlehkai ïa kane ka lucky draw kan dei beit ha ka por 5 baje thik janmiet. Te ka dor tiket ka long 100 tyngka shi tiket. Te ki prize kan long kaba nyngkong phin ïoh haduh 1 lak tyngka, kaba ar 20,000, kaba lai 10,000, kaba saw 5,000, kaba san 5,000. Te to ngin ïa sngap bha ba ngan plie sha phi ïa kane ka notice, khnang ba phin tip, khamtam ki paidbah, ki paralok kiba don ha ka thaiñ Mairang, Eastern West Khasi Hills District, ban wan sha kane ka fete hapoh shnong Sangshong, bad kumjuh ruh ban ïa shim bynta ïa kane ka lucky draw. Te ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka lucky draw. Ba la pynïaid da i Bah P Nongbri, ka jaka ka dei ha Sangshong, fete shnong Sangshong. Kane ka shnong Sangshong ka don hajan ha Eastern West Khasi Hills District, ha Mairang, hajan Civil Hospital Mairang. Te nga ngeit phi ïa tip hi baroh. Te ka tarik kan dei ha ka 1 tarik u November 2024. Ka por ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw kan dei ha ka por 5 baje janmiet thik. Bad ka dor tiket ka long 100 tyngka shi tiket. Kaba nyngkong phin ïoh haduh 1 lak tyngka ka pisa. Kaba ar 20,000, kaba lai 10,000, kaba saw 5,000, kaba san 5,000. Te kiba jop ki dei ban wan shim hapoh 10 minit, bad lada slem yn pynlehkai biang da kawei. Ka mut ïa kane ka lucky draw yn pynlehkai beit tang ha kata ka sngi, shi sngi. Bad kiba jop ki dei ban don ha kata ka sngi khnang ba phin ïoh ïa kane ka pisa, khamtam u nongjop. Ym dei ynda la dep thied tiket phi dei ban don beit ha kata ka sngi. Ai por phi tang 10 minit. Te lada phi jop, te sa wan shim ïa kane ka prize kaba kot haduh 1 lak tyngka. Te 100 tyngka, phin ïoh haduh 1 lak, ka long kaei kaei kaba don bok ïa phi, te sa wan khnang ha kata ka sngi hapoh shnong Sangshong. Te ha kata ka sngi kaba kham sngewtynnat bad kaba nga ngeit ba phi itynnat ïa ka jingïadur masi. Te ha kata ka sngi ka jingïakhun ban ïadur masi ka long u Germany Mardit pyrshah ïa u Saw Khwai. Mut kine ki masi kiba kyrteng u Germany Mardit bad u Saw Khwai kin ïakhun pyrshah ha kata ka sngi. Te kine ki dei ki masi kiba khlaiñ bor bha bad kiba ihun bha lada phi wan peit ha kata ka sngi. Te lada phi kwah ban tip ka pynïaid, sngewbha phone ha kine ki number 9233208142. Te ngi ïa wer ïa phi baroh ki paralok kiba don sha thaiñ Mairang hi baroh kawei, sngewbha wan ïa shim bynta sha kane ka fete hapoh shnong Sangshong. Bad kumjuh ruh ïa kane ka lucky draw, 100 tyngka phin ïoh haduh 1 lak tyngka. Te ka long kaei kaei kaba best bha lada phi wan ïa shim bynta sha kane ka fete hapoh shnong Sangshong. Khamtam eh ïa kane ka lucky draw, 100 tyngka phin ïoh 1 lak bad ka jingpynpyrngeh na ka bynta ban phin peit ïa kane ka jingïadur masi Germany Mardit pyrshah ïa u Saw Khwai. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kata ka sngi 1 tarik hapoh Sangshong, 1 tarik ka dei ka sngi Thohdieng, ka dei ka sngi shuti, sa wan baroh ki paralok kiba sngewtynnat ban wan shim bynta sha ka fete bad kumjuh ruh ïa kane ka lucky draw. Khublei shibun.